ba ngin ïaleit ban ïakren na kane ka jinghikai shaphang kine ki san tylli ki group jong kine ki angel. Kawei ka group hadien kawei ka group. Bad ynda nga ngeit ynda ba ngi la dep ban hikai ïa kine ki group jong ki, lada ngi, ha kaba ngi ïohsngew ïa kane ka jinghikai, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Amen. Ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. San group, ki group jong kine ki angel. Bad ngin leit ban peit kawei pat ka group, ïa ka jingtrei jong kine ki angel. Amen. Ngi ïa peit mynta hangne kine ka, how many group of angel? There are five group of angel. Kita ki long u Michael, kita ki long u Gabriel, u Lucifer, Seraphim, bad u Seraphim, bad u Cherubim. Kine ki san group jong ki angel kaba ngin ïakren. Bad nga kwah ha kane ka por, lada phin shu tip tang ïa ka group jong ki, nga ngeit ba phi kwah ban tip ïa ka jingtrei ka jong ki. Hallelujah. Bad kaei ka jingtrei ka jong ki? Ngin ïa leit mynta ba sha kawei pat ka bynta. Kaei pat ka jingtrei ka jong ki? Michael ka mut uei uba kum U Blei. Amen. Nangta ki khot ïa u Michael u archangel, ka mut u angel uba rangbah duh, u angel uba khlaiñ bor. Amen. Ngin leit ban ïa pule, shuwa ngin ïa poi, ngin leit ban ïa pule na ka shithi sha ki Juda, ka dkhot kaba 9. Shithi sha ki Juda, ka dkhot kaba 9. Ngin leit ban ïa phai ban ïa pule na ka bynta, na ka ktien ka jong U Blei. Namar ka shithi Juda ka don tang shi lynnong, te ka daw khlem thoh lynnong, thoh tang ïa ka dkhot. Ka dkhot kaba 9 kaba ong kumne. Hynrei u Michael u angel rangbah, to ka daw ba nga, u angel rangbah. Peit. Mynba u dang ïa pyneh bad u Soitan, ba u da ïa saitñia shaphang ka met u Moses, ba um nud ban bishar kat ban kren beiñ ïa u. Hynrei u la ong, to U Trai un sneng ïa me. Amen. Ba ha kane ka khyllipmat kaba une u Michael u dang ïa ïeng ban ap ïa ka jaka tep ka jong u Moses. Hallelujah. Amen. Ïa ka jaka tep jong u Moses la guard lane la ap da u Michael. Amen. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi namar ba ïa ka jaka tep, ïa ka jaka tep ka jong u Moses khlem lap khlem ïohi. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ba une u Michael u ap ïa kane ka jaka ka jong u. Amen. Tip tang U Blei ïa ka jaka tep jong u Moses. Phin tip lada ki briew kin tip ïa ka jaka tep jong u Moses, u mot jong u Moses trai kar tai u lum. Kin ïa tei mot, kin leit mane ïa u mot jong u Moses. Hynrei namar ba U Blei um kwah ban mane ïa kiba la ïap. Hallelujah. Tip ïa kane ka jingshisha. U Blei ba ngi shakri um kwah ba ngin mane ïa kiba la ïap. Hallelujah. Wat na mlien mane kiba la ïap. Hallelujah. Amen. U Blei um shah ban mane ïa kiba la ïap lada u riewkhraw sa kano kano. U Blei um shah, da ka daw U Blei u buhrieh ïa ka jingïap ka jong u Moses. U Blei u buhrieh ïa ka jaka tep jong u Moses. Ka Baibl ka ïathuh hynrei U Blei u tip ïa kata ka jaka bad u phah ap ïa une u angel. Um nud ban bishar kat ban kren beiñ ïa u. U Michael um nud ban kren beiñ ïa u Soitan. Nga kaba nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei, balei u nud ban kren, ka sha dymbok ïa u Soitan. Pat shatai me ka Soitan. Pat shatai me wan lute. Balei me wan kdih, balei me wan torture ïa kane ka met u shakri jong U Blei. Lada ban un dymbok, un tim ïa u Soitan. Hynrei u Michael, ong ka Baibl, um nud ban leh kumta. Um nud ban tim ïa u Soitan, ka daw ka long u Michael u dei u angel, u Lucifer u dei u angel, para angel. Hallelujah. Para angel. Um nud une u Michael ban dymbok, lane ban tim, lane ban bishar pynrem ïa u Soitan, u shu kah bad u shu da beit, bad u shu ïaleh beit. Hynrei um nud ban dumok. Nud pynban ma nga ma phi ban ong, Soitan, mih na kane ka jaka. Haleluya. Amen. Ainguh ïa U Blei. Ka ktien ka jong U Trai ba ngi long kiei kiba U Blei u wan jngoh kyrpang ïa ngi. Haleluya. U Michael rangbah um nud ban dumok ïa u Soitan. Te hynrei ma nga ma phi kiba ngeit ïa U Jisu ngi nud ban dumok ïa u Soitan. Amen. Namar U Jisu u ong ha khmih nga la ai ïa phi ka bor, ka iktiar Blei. Haleluya. Amen. Ta ka daw nga ong ïa phi, ki angel ki shu khraw khyndiat namar ba kim ïap. Amen. Amen. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi bad une u Michael u ong ïa u Soitan, to ai ba U Blei un sneng ïa me. To ai ba U Trai un sneng ïa me, kumno ïa u Soitan. Um nud ba un sneng une u Michael ïa u Soitan. Namar kaei ka daw? Kajuh ka bor. Para angel. Haleluya. Nga ainguh ïa U Blei, U Blei jong ngi u ïeit palat ïa ngi bad u pynlong ïa ngi ki riewkhraw kaba ngi don bor ban dumok ïa u Soitan. Amen. Haleluya. Ta ka daw nga ong ïa phi ba ki angel ki shakri ïa ngi. Amen. Ngi long kiei? Hynrei une u angel u wan ban minister ïa ngi. Amen. To nga dang ym leit jylliew ïa kane ka bynta namar ban pynïeng ïa kane ba ngan kren ïa kane. Balei ba u angel um lah ban dumok ïa u Soitan? Ka jrong ban pynïeng ïa kiwei pat ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei, hynrei ka subject kaba ngan kren hangne nga kren shaphang u angel, shaphang u Michael. Amen. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kaba ïa u Michael la khot ïa u angel rangbah jong U Blei. Amen. Bad kaba ngi pule nangtai bad la tip ïa u kum u warrior. Haleluya. Kum u warrior ne fighter of war. Kaba mut kum uta u rangïaleh thma. Haleluya. Ïa u angel la tip ïa u kum uta u nongïaleh thma uba khraw. Amen. Ka group jong u Michael ka dei ka group jong ka jingïaleh thma. To nga ong ka group jong ka jingïaleh thma. U Blei, la nga bad ong kumne sngap. U Blei, haleluya. U Blei jong ngi lada u phah ban leit sha ka thma, u phah ïa u Michael, ïa ka group ka jong u. Haleluya. Amen. U Blei jong ngi lada u phah sha ka thma, u phah ïa u Michael. Nga kwah phin da buh jingkynmaw ïa kata. Don shibun ka group jong ki angel, hynrei lada u leit sha ka thma, U Blei u phah ïa ka group jong Michael. Namar la tip ïa u kum u warrior, ka mut u riewthma. Amen. Ïa u briew uba duwai, ïa u briew uba im bad U Blei, ki ju khot warrior. Haleluya. Namar balei? U pynkheiñ ïa ki kut jong u Soitan. Amen. To ngin leit ban ïa pule ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Trai. Joshua ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 13 haduh kaba 15. Ngin leit ban ïa phai ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Joshua ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 13 haduh kaba 15, ka kren bad ka pynkynmaw ïa ngi ha kane ka janmiet, ka ong kumne. Te haba u Joshua u la jan ha Jerikho, u la khmih ïa la ki khmat bad u la khmih, bad u la khmih. Te ha khmih la ïeng u briew hamar pyrshah jong u la ka talwar ba la sei ha ka kti. Te u Joshua u la leit sha u bad u la ong ha u, mih ha ka liang jong ngi ne ha ka liang ki nongïaleh ïa ngi? Te u la ong, em, hynrei kum u kapten u paid ïapom U Trai nga la wan mynta. Bad u Joshua u la dem ngon la ka khmat ka khyndew bad u la mane bad u la ong ha u, u kynrad jong nga, u ong aïu ha la u shakri? Te uta u kapten jong u paid ïapom jong U Trai u la ong ha u Joshua, to lait noh la ki juti na la ki slajat. Namar kata ka jaka ha kaba me ïeng kaba khuid. Te u Joshua u la leh kumta. Haleluya. Amen. U angel U Michael u dei u warrior, u dei u riewthma. Ha kane ka kynti, namar ki khun Israel kin ïaleh thma ïa ka nong Jerikho. Amen. Kane ka nong Jerikho ka ap ha khmat jong ki khun Israel. Bad ki hap ban ïa fight, ki hap ban ïaleh ïa kane ka thma. Bad lada khlem kti Blei kin ym lah, kin ym jop ki Israel. Te ka daw ha kane ka por nga sngew kaba u Joshua u mutdur, ngan leh kumno ïa kane ka shnong. Ki briew jong nga kim dei ki rangïaleh, ki khun Israel. Ngan leh kumno ïa kane ka ri ba ngan jop. U nang sngew lyngngoh, u nang pyrkhat ïa kita, u nang mutdur ïa kita. Ha kane ka khyllipmat, kyndit kynsan, u angel jong U Trai u ïeng ha khmat ka jong u Joshua. Amen. U ïeng ha khmat jong u Joshua la ka talwar, ka ktien jong U Blei, ka talwar kren ïa ka waitlam ha kane ka por. La ka waitlam arliang syrti une u angel, ka jingjrong, ka jingheh, ka jingksah ka jong une u angel. Haleluya. Kum u shipai ka Baibl. Amen. U Joshua u kyndit ha kaba u ïohi ïa une u angel. U nang mut u dei u khun jong u Anak. Oh, kumno, dei une hi u khun jong ki Anak, kiba ong ba ki dei ki riewksah, ki dei ki riewkhlaiñ, ki dei ki champion jong kane ka ri. U nang mut ba dei ma ki. U ong, me dei wei. Me dei ïa ka liang ka jong ngi, une u nongïaleh jong ngi, ngin ïaleh noh. Haleluya. Namar u Joshua ruh u dei u riewthma. Amen. U khlem sheptieng ruh u shu kyndit. Ka jingkyndit bad ka jingsheptieng ka ïapher. Haleluya. Kita kiba sheptieng mar ba ïohi kin krat phet. Hynrei kiba kyndit u shu kyndit, hynrei u khlem krat, u khlem phet. Amen. Joshua u ïohi ïa u angel, ïa ka kti ka la bong ka jong u, ka jingksah, ïohi kata ka jingphyrnai tur ka jong une u angel, u dei u Michael. La ka talwar. Amen. Joshua u ong, me dei ha ka liang ka jong ngi ne, u nongïaleh jong ngi ne? Une u angel u hap jubab kloi kloi namar ba u Joshua u map. Haleluya. Amen. U hap ong, em. Hynrei kum u kapten. Haleluya. Amen. Ko ki khun jong U Blei, lada phi don ha ka khim khat jong ka jingim, phi don ki jingeh ka jingim, lada phi ïohsngew ïa kane ka ktien, hynrei kum u kapten nga long. Phin da ïeng joit bad phin da shad bad ong haleluya. Amen. U Joshua ha kane ka por, kata ka jingkmen, ka jingwan mynsiem kum u kapten. Haleluya. U nang mut ba nga dei u kapten. Hynrei don da uwei u kapten uba khlem ïohi. Amen. Haleluya. Phi peit sha nga kum u nongïalam jong phi, kum uba ju ai bam ïa phi. Hynrei u don uba bym ïohi, u don hangne. Haleluya. Amen. U don ha kane ka jaka bad u nang pynshait bor ïa phi. Katba nang kren ïa ka ktien, une u pynshait bor ïa phi. Uta u dei u Mynsiem Bakhuid. Haleluya. U senior pastor jong ngi u dei u Mynsiem Bakhuid. Ym dei ma nga. Haleluya. Amen. Haleluya. Ainguh ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ainguh ïa ki angel ka jong U Trai ba ki minister ïa ngi kum ki kapten. Phi tip, ngi don ha ki por kiba eh ka jingim jong ngi. Ngi sngew kaba ngi la duh mynsiem, hynrei une u kapten u ong wat duh mynsiem. Haleluya. Amen. Ka don ka por, mo ba san ka duna ka finance, ngi duwai teng teng ngi sngew duh mynsiem. Hynrei une u kapten u ong wat nym duh, ngan wallam. Amen. Haleluya. Ki khun Israel kaba ki poi ka ri Kanaan kim don ei ei, tang ban bam lynti ruh kim dap, hynrei U Blei u knieh ïa ki nongshun bad u bsa ïa ki. Amen. Um don ksiar, um don ksah. Kata ka ksiar ba rah na ka ri Egypt, la law lyngkhuid lut u Aaron, la shna ïa utu u khun masi. Hynrei u ai ksiar biang ïa ki lynti lynti da kaba u knieh ïa kine ki nongshun. Haleluya. Uta u dei U Blei jong ngi. Haleluya. Ngi sdang ha kane ka shakri ngim don pisa. Haleluya. Shi tyngka ruh ym don. Ne dei ma san. Phi ba lum pisa ruh ba sdang phi tip. Shi tyngka ruh ngim don. Haleluya. Hynrei ki ïeng kine. Amen. Namar kaba U Blei u lute ïa kaba mohok bad u ai ïa kiba hok, ong ka Baibl. Proverb ka ong, namar ïa ka spah ba mohok la kynshew khnang na bynta u bahok. Haleluya. Amen. Dei na kane ka daw U Blei u leh ïa kane ka kam kaba khraw ïa ki khun Israel. O, ki tei ïa ka templ da ka ksiar. Kin ïoh ksiar ne ong ma phi? Ki riewpoiwer kin ïoh ksiar ïoh ksah ne? Hynrei ki khun Israel ki tei ïa kane ka duwan da ka ksiar. Haleluya. Ym don da kawei pat ka nar. U Blei um donkam nar, u donkam ïa ka ksiar. Namar ka kordor. Tang da ka rnong bad da ka ksiar tei ïa ka ïing jong U Blei. Ïa ki tiar ki tum ki tam baroh ba don ha ka ïing jong U Blei, dei tang da ka rnong bad da ka ksiar suda. U Blei u knieh ïa ki bymman. Haleluya. Te ha kane ka por ruh ong ka Baibl, katba u Joshua u dang lyngngoh lyngngain ïa kane, une u Michael u ong, kum u kapten nga long. Amen. U Joshua, namar kata u kylli pynban ïa u angel U Trai. Te U Blei u Kynrad u ong aïu shaphang jong nga, kwah tip. Haleluya. Amen. Namar me ong ma kum u kapten, te nga kylli ïa me, U Blei u ong aïu pat ïa la u jong u shakri. Une u kapten u angel u ong ba, u ong to loit ïa ki juti. Namar kane ka jaka kaba me ïeng ka long kaba khuid. Haleluya. Amen. Bad u Joshua u kohnguh thik kumba ong une u angel, une u archangel. Haleluya. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, mar ba leh kumta, ki leit sha kane ka nongbah Jerikho, kumto kaba nga la kren ïa phi. Ki khlem leh ei ei, hynrei ki shu ïaid ïa kane ka nongbah, ka khlem lade da lade. Namar balei? Don kine ki angel kiba khlem ïohi, ki la da pynïap ïa kine ki briew, ki la da pynpra ïa kane ka khynroo. Namar ki don ka group jong ki riewthma kiba pynpra ïa kane ka khynroo Jerikho. Amen. Ko kiba ïeit jong U Blei, ka long kumne kaba ngi shakri ïa U Blei. Teng teng ngi sngew eh, teng teng ngi sngew ngin leh kumno. Te lada phi duwai minot, ki angel kiba khlem ïohi ki trei. Amen. Haleluya. Ta ka daw ka group jong u Joshua ki shu ïaid. Hynrei kine ki warrior kiba na bneng, ka group jong u Michael, ki pynpra ïa kane ka khynroo. Haleluya. Amen. Dei na kane ka daw ïa u Joshua, ïa u Michael la tip kum u warrior, briew jong ka thma. Ha kino kino ki jingeh phi don, ong Michael ïa. Haleluya. Wat nym kynhat ïano ïano, ong Michael ïa, leit sha kane. Amen. Namar ha ka jingïaleh barabor u ïeng u Michael. Amen. U ïeng u Michael. Ngin leit ban ïa peit shuh shuh na ka kitab Jingpynpaw. Ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 12. Jingpynpaw lynnong kaba 12. Ka dkhot kaba 7 bad kaba 8, kaba ong kumne. Bad ka thma ka la long ha bneng, u Michael bad ki angel jong u ki la ïaleh thma ïa uta u ïak jakor. Te uta u ïak jakor ruh bad ki angel jong u ki la ïaleh thma. Hynrei kim shym la jop lymne ïa ka jaka jong ki. Ym shym la shem shuh ha bneng. Haleluya. Nga ainguh ïa U Blei namar kane. Amen. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka jingïaleh thma ha bneng. Kane ka kren ïa ki sngi kiba khadduh. Amen. Ha kita ki por ki ïa kiba khadduh, Ha kane ka, ngan ong kumno, ha kane ka part kaba khatduh ka jong ka 7 snem jong ka jingsynshar jong u mrad khlaw. Ha kane ka 3 snem shiteng jong kane ka bynta kaba khatduh. Nangne hangne 3 snem shiteng, nangne hangtai kynroh 3 snem shiteng. Nangne hangne ka dei ka 3 snem shiteng ka la leit, bad nangne hangtai ka por kaba khatduh. Bad u Soitan u tip ka por jong u ka la lyngkot. Dei na kane ka daw u kiew joit ha bneng, u leit ban ïaleh thma ïa ki riewkhuid ha bneng. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u angel, u Michael, u ïeng ha bneng, u khlem shah ban leit ïaleh thma ïa ki riewkhuid. Haleluia! U ong, balei me wan shane? U ong, nga mut leit ban pynïap ïa kine, ban ïaleh thma ïa ki. Une u Michael bad ka group jong u kim shah. Haleluia. Amen. Ba ïeit jong U Blei, lada phi don bad U Blei, phim donkam ïaleh thma, U Blei u ïaleh. Amen. Te ka daw phi lap da ka ktien ka jong U Blei. Jehoshaphat, Blei u kren Jehoshaphat, ym donkam ban ïaleh kane ka thma. Shu ïaroh ïa U Blei, Blei u trei la ka kam. Blei u ong ïa u Joshua, Blei u ong ïa u Moses, Exodus lynnong ba 14. Ha kane ka kynti mem donkam ban ïaleh, U Blei un ïaleh na bynta jong me. Amen. Ha kane ka kynti ruh, ha kane ka 3 snem shiteng, ka jingleh donbor ka jong une u mrad khlaw, u mut ban ïaleh thma ïa kine ki briew khuid ki jong U Blei, ïa kiba la rong noh. Amen. Ïa kine kiba la rong noh ha kane ka sngi jong ka jingrong noh, u mut ban ïaleh, ban ïaleh thma ïa ki. U Michael na bneng u ong, un ym shah. Haleluia. Peit ka Baibl, ngan pule sa shisien, ka ong kumne. Bad ka thma ka la long ha bneng. Kam dei shuh ka khyndew ka jingïaleh thma. Ka thma kaba khadduh ka dei ha bneng. Amen. Peit ka Baibl, u Michael bad ki angel jong u. Nga ong ïa phi naduh mynne, ka group jong u Michael ka dei ka group jong ka jingïaleh thma. U Soitan bad ki briew jong u ki kiew, ki angel jong u ki kiew ban ïaleh thma. Hynrei u Michael bad ki angel ki jong u ki ïaleh thma ïa u Soitan. Bad ka Baibl ngi ïoh ïa ka report kaba bha bad kaba don burom na U Blei, ka long ba ïa u Soitan la shah shap noh ha u Michael. Haleluia. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam ïa U Blei. Haleluia. Amen. Ong ka Baibl, kane ka jingïaleh thma ka kyrhuh, ka khih ka bneng. Namar ki ïaleh thma, ym shuh ki riew thma jong ka khyndew. Amen. Ki ïaleh thma kine ki angel. Ka group jong u Soitan bad ka group jong u Michael. Haleluia. Bad ka group jong u Michael ka la jop noh ïa u Soitan. Bad ka Baibl ka ïathuh, bad la shap noh ïa u Soitan arsut ïa ka khyndew. Bad ïa ka jaka jong u Soitan ym shem shuh ha bneng. Namar ka khet jong u Soitan ka dei ha bneng. Ïa u Soitan la tip, ngin sa ïakren lashai na la dep shaphang u angel. Ngin ïakren khyndiat shaphang u Soitan. Namar ka khet jong u Soitan, ong ka Baibl, katkum ka shithi ka jong u Apostol Paul sha Ephesos ka ong ba kat u Soitan u dei u nongsynshar suiñ. Kaba mut ba ka khet ka jong u Soitan ka don ha suiñ. La U Blei u la shap noh ïa u ka khyndew, hynrei still u don ha suiñ, um dei ha bneng. Amen. Ka khet jong u Soitan ka don ha suiñ, te ka daw da phi duwai, nga ong ïa phi shisien, da phim duwai da ka jingpynsleh, da ka jingbeit dohnud, kine ki Soitan kiba don ha kane ka khet, ha kane ka suiñ, ki ap shim noh ïa kane ka jingduwai ka jong phi, ka khlem poi bneng. Ïa ka jingduwai ka bym beit dohnud, ïa ka jingduwai ka bym khuid, u Soitan u bang bha ban bam, u sngaid ïa kane ka jingduwai jong ki kum kita ki riewniam, ki briew kiba arsap, ki briew kiba leh mynleh. U Soitan u ap shim noh kum kane ki sim ha ka por bnai October, November. Ha ka por ba mih kber. Tu kber ba mih na tu thli, wiu, u la lait na ka kti briew, u mut hangne la muja. Katu ka sim natu na suiñ, vut, phui, i tang ka, sa ki thapniang, thapner. Ka khlem poi jaka uta u kber. Ka jingduwai jong ki dei ki briew ki bym beit dohnud, ki dei ki briew ki bym khuid, ki dei ki briew ki bym bishni briew, ki dei ki briew ki riewniam, ka long kum kane ka, kum kine u kber uba u shu poi tang ha suiñ, shah nguid noh ha ka sim. Ka khet jong u Soitan ka long ha suiñ, ym ha bneng. Haleluya. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha kane ka kynta, ha kane ka por kaba khatduh, wat ïa kane ka jaka shong jong u Soitan ha suiñ ruh khlem shem shuh. Haleluya. La shop noh ïa u ka khyndew. Amen. La shop noh da une u Michael. Amen. Haleluya. U Michael u dei u rangbah. U dei u rangbah. Haleluya. U dei u rangbah. U angel rangbah jong U Blei. Bad ka thma ka jong u, bad ka jingïaleh jong u ka dei ban ïaleh thma. Bad ha ka por jong ka thma, u Michael u ïeng. Amen. Te ka daw nga ong ïa phi, ngi ïohi mynta ka jingïaleh thma lada kine ki jingpynkhreh ïa ka Jerusalem, ïa ka Israel. Phi ïohi kine kiei kiei ki jia. Hynrei nga ong ïa phi, lada ym don shuh ki ri ki ban ïasnoh bad ka Israel, nga ong ïa phi, U Blei u pynïasnoh da ki angel. Haleluya. Lada U Blei um pat aiti ban pynwai ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew, ki angel kin ïaleh. Haleluya. Kin ym jop bad ym sngewsynei. Duwai. Ka Baibl ong duwai na bynta ka Jerusalem. Haleluya. Ka duty jong ngi duwai, U Blei u phah ki angel. Lada ym don shuh kawei ka ri ka khyndew ban ïasnoh, ban ïakyrshan lang ïa ka Israel, U Blei un ïakyrshan hi da lade. Amen. Haleluya. Uta u dei U Blei uba khraw jong ngi, kaba ngi don ïa une u angel rangbah uba ïaleh thma na bynta ka jingim ka jong ngi. Ki don shibun ki por ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingmynsaw. Ki la dei ban mynsaw, la dei ban ur, la dei ban hap, hynrei une u angel jong U Blei u khynñiat ïa ngi. Amen. U pyllait noh ïa ngi. Namar balei? Ka duty ka jong u ka long ban pyllait im ïa ngi, ba ngin ym mynsaw. Amen. Haleluya. To ngin tip ba u Michael u dei u warrior, u dei u riewthma. Amen. U dei u nongïaleh thma, uban ïeng ha ka thma na bynta la ki jong ki briew ki jong u. Amen. Une u angel u dei, u angel Michael u dei u riewthma, u warrior, u nongïaleh thma. Ha ki por kiba ngi donkam, ha ki por kiba eh, to ngin ong ai lad ïa me. Amen. Wat nym plan da lade. Duwai ong, baroh ka buit ka bor jong nga ngam don. Shim ma me angel. Haleluya. Shim ma me Michael. Ïaleh da kane ka thma, ha kaba U Blei u ïaleh ka suk palat. Amen. Ka suk palat. Da phi ïaleh ma phi, phi sniew briew, phi ïa mong briew. Hynrei ai lad ha u angel jong U Blei. Amen. Namar une u nongïaleh thma uba khlem ïohi u pynbha. Haleluya. Bad lada pynïap ma u ruh, ngim don jingrem ei. Haleluya. Amen. Phin ïohi shibun ki dei ki sa ngin sa ïakren. Katba ngin nang ïaid ïa kane ka jingïakren shaphang ka subject, shaphang u angel. Haleluya. Lada leh u angel jong U Blei, lada leh u Michael, lada u ïaleh thma u Michael na bynta jong ngi, phi ïohi ka bha suda. Amen. Shibun ha ka Baibl phi ïohi ka nuksa. Haba ki khun Israel ki don ha ka khim khat, kim nang shuh ba kin leh, U Blei u phah ïa ki angel. Bad ha kaba ki angel jong U Blei ki ïaleh, phi ïohi ka suk jai jai, ka wallam ïa ka jingbha, ka wallam ïa ka jinglyngngoh ïa ki dei ki bym ngeit. Amen. Kumta ngi ki khun ka jong U Blei, ha kaba ngi shakri ïa U Blei, to ngin tip ba uba don ha ka liang jong ngi u U khraw palat.